Shithi ke baar u Apostle Paul syaki Thessaloni. Kalenong ke baningkong. U Paul baru Silvanus baru Timothy syaka balang ke Thessaloni ha U Blei u bokpa jongi baru Jesus putrai. Kajing ayai happy bat kajing suk na U Blei u bokpa baru Jesus u putrai. Kadayang iban aingu U Blei halakasngi na kebenta jongpi ko para banget. Kumbakalong ke badai ken. Na bakajing nget jong pi kanang roi shikadai bakajing ya iit paralok jong pi uway puway paro ka roi kerhai kat ba mangihi ngis ngau komen hapi hapadeng ka balang U Blei namar kajing ya sya bat kajing nget jong pi hakita paro kijing le ben ya pi bat hakita kijing jenjar ke ba pisha kabalong kadak shina ya kajing bishar ba hok U Blei kenang banyau ya pi ki ba bet ya ke hima U Blei nakabenta ka ba pisha ru nadalong kumta bakalong ka ba hok baru Blei ban siu keliang ya ka jinjar kita ki ba penjenjar ya pi te ya pi ki ba sya jenjar ya ka jingja that lembat ni haka ta ka jing pau yo utra jisu na beneng lembat ki angel ka bor jong haka deng ba me udah penihar kepot hakita ki bam itu yo Blei pada kita ki bam kongu ya ka gospel ka jong utra jisu jongi ki ban sya ka jing penshitom kajing penjot pom cukut ken nakmat utrai bat nakataka burom gabor jong anda unwan hakataka akhir kesngi banyok pendan burom hakirukhu jong bat banlong uba ipla hakita baro akibanget nabalanget ya kata kajing pla jongi hapedeng jongpi kenang ya kata ngi duairu halakasngi nakabenta jongpi bau Blei jongi unyau ya pi kibabet ya kajing khot jong bat ba un pendep ya kajing ngop ha baro jong kajing pha bat ya ka kam kajing nget da ka borba ba onyo pendan buram ya ka kerteng jisu ba utran jongi happy bat ya pi ha u kat bakum kajing ayai U Blei jongi baru jisu kres u ba utrai